Shubor nakaslem jong unongsan hima. Unong ay ktian ka Voice of the People Party uba bat skhammer bo. Ulaong balay kinong yalam ke NPP kida syok bat berngam hakem hakipulit ya kiriu pat ba baperta pra kat badang yat ka jingalang ke NPP ha sning. Uba bat skham ulaong kipat ba kisngutanat ban perta ya usembol upra da kisyukran da kaktian kalabyang. Henry banda syok bat berngam hakem kamla banlong. Ulaong bagani gajing perta pra kipat ba kalak bandai baki bitar ya kani ka sorkar NPP. Mui berpimenen katu jingjia ki ong ba kidai kinong kesan pra pertah ka jingalang NPP. Kan pensalam kendiat yang kidai sa kinong kesan pra. Thì ôi cái lòng này cái kim ông mà gì cái nó cái pra ki ông mà phá pra Oi. apa kulma. That is kata kata cái này ki ông. Kalau hak mangim và tin lệ ten phut ten kulma cái meeting cái giống ki. Thì cái này cái jingkran giống ki kalau bang bang rim. Oi. National air sala air nama apa ni kum ka voice of party ini ke party ke ba long discipline baling ini phá mà ni pre ban để phut ya ka meeting supi thì cái way cái long ba ki dei ban pensi sha ba kita ki ba perta hau pra ki dei ki member trong ke BPP ba ki hab ban pensi sha ba ka dei ka BPP ke ba phá ini ban pensi sha kita but ba ar ka bang pa ban ong ka long ba haba ki pai ba ki perta kat baki mon bense Oi. te nomor ketika jaka pai ba nomor kimde ki member trong ka party juni but kimde ba mangi bi organizing ba lene ba bandung ba lang ya ki bri ki don hi to hamadan te ga we long ba ki ka don ke ni I ba ka don ke ni ka jingdom hakibri ya kini ke sorkar tain ke don ke jingdom kolong pa ki dom te ki bri ha ki dom palat hamtam ha ba ki kren ki jingkren ban syukren den hamtam yu ba aden te ke tu ka pendom ki bri bar ka wei de ka ba pila ban ka ba ngakwa ban ong kolong ba namar ba ngintip ki de ki nombut pra ni ke bom de ki nombut pra baro kata ka ba ngintip desi kinu ki bri ki pertap pra baro dia kata kalau ba namara ya ka jingbut ki bri ngintip tiga wi kalau ba kalau ba kelas ibu ni ban ong ba ki dei buat ban ong ki dong kersan jung praru mar ngintip de ti kata abi ke bang ngakwa ban ong i namara ki ba don nam tu kam dei ki ba don nam tu perbolong meeting ke NPP ni ngimdan ke meeting itu ni sem organize mengi itu di pai ba ni sem pha mengi ban ong bar ka we long ka ba tham I thamula ka long ba jing pertapra I we armut ke ki kita ki beri ong ki nong yalam ki krit tang yakum ka tu bar kira ong token nang ta pada ka don ke jing sha show ong tu kalong I kam berit baria ban ya pen he kam I don jingbut namar kitu ki beri ki klem show ki klem lei ki klem kawang mau ki klem gulma kita ki perta de da ki ada ki jing sneng ong I lawat perta na thai ka biang ki but he go kalong pangimtip itu ki beri ki perta baliru bali ki perta ru mun ki tip de na ta kalong ba ke jing ong ki bagi de ki nong kersan pra bagi de kita ki beri jung pra kalong ke bom dan ni Ki kitu ki bahasa kemenen cara pula gila light yo jetem. Ya kata ngam pagyo jing tip kam dei ka bagi kita ki BPP ki de pensang ni hai kintu iba kita ki beri balik ong kumta ki de ki beri jung ga BPP yo le si ki de ki beri jung NPP lu ong nama ba kini ki beri mentasi ki de masung thu kolong long kila du jingermen sebab palat habakat sabi kilet kim yo jingersa di ban yo jingersa ta ki persang ban pentani supaya ba begini ke BPP kalong pokongta kalong pesni kalong bom dan akor bom dan burom di kata kala ban long bagi ini pro belum
Chang maliwa ya ka sympathy vote. Rồi. Nau lagi pai ba ban yo ta ka vote susun ni. Ti ma man tip ya ta. Ti kawai ka nong hi baka kawai bangi tip sai ka nong ba. Ka jing pertapra kan de na ki tukot chom ka DPP. Rồi. Kita ka nong ka pa siya.